Kani kadika Pati CTV. Kadba ka jila Meghalaya kadang penkre ban rakhe ka International Women's Day ka pratrik uleber penban Kawei ka Metïap Jong Kawei ka kentai kabla khamhe karta ki Pulit kanong ba Shlong next step kilayo banta me Kawei ka Metïap Jong Kawei ka kentai kabla khamhe karta na Ishyrwat kabadan halinti ban le chanegrams ha step jong ka nyu tarik uleber ki Pulit kidang pelong da jing tok ket ban lap ya ka daw jong ka jing yap jong ka ni ka kentai ndai ki telong khubor ki thu pakadon ka jing suba ka bejor pakani ka kentai klasha thombor haswa bakan cha penyap dusman hado penmi bat peni yakani ka khubor ompala dan satya pawan kam yakani ka Metïap ong ki Pulit ba je kan ek ko balap lap nomor step dia balap ni kesana dia balap ni kesana ngap kena nomor step kerja nomor step one pitip sakti kesana Pulit ura pitip lupa Pulit ban mengene radon lupa Pulit kadno baje ni ngelawan tuk nos san baje dengi puanya Kau film jing tip, film jing cuy ni beri mah. Jing tip. Poin ini nak ya don Pulit dengi tu. Nhiều baje ngawan kan ni. Yo akbar menam step itu ba ikai mereka step but mama di tip si beri juga nom song opus padang ta ngi rai poi ka piso friends but benda ke kamram awan du ka kunhun jong ka forensic laboratory Shillong but ki fingerprint experts kita awan tu ki beliau jongka dog squad bananta la persang ban 3 steps di kani ka beliau hadu menta pada identify karta le si kan dei haki like ko like sa Kani kadika Pati CTV.